Organizer ym dep bai kata. Ngi non government du 19. Pisa na ei, sa ngi pisa. Em, hap tim, hap tim, teng teng hap tim. Pisa ki mar ba mar dih jong ki briew, ba ki u dor, ta sa peit ini kon. Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, seng kmie, mynta ka sngi Palei ka 28 tarik Nailur 2023, ka la sdang biang ban leit khynra license jong ki dukan thoh tim kiba don ha nongbah Shillong. Ki dkhot jong ka HNYF ki la sdang ban khynra license kynthup naduh ki dukan bar jylla bad ki dukan ba shong ki Khasi, da kaba sdang na Garikhana, Stanjip, Motphran bad Ïew Mawlong. Bad ha kane ka jingleit khynra jong ka seng, ki don ki dukan jong ki bar jylla ki bym don ïa ki license ki la phet krad noh na ki jaka thoh tim, katba ki don katto katne ki dukan thoh tim jong ki Khasi ki la pynpaw ka jingbitar bad bym sngew ïahap ïa ka jingwan khynra license jong ka HNYF. U Bah Orestar Mawlong, dkhot jong ka HNYF seng kmie, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ka seng hadien shi snem ba ka la sangeh, mynta ka la sdang biang bad mynta ki la bun kiba don license. Hynrei u ïathuh ba ka jingïoh license ka dei beit na ka Hynñiewtrep, katba ki don kiba pyndonkam da ka license jong ka Khasi kaba long be-aiñ. नंबर किसको चलाता है? नहीं, किसका है? नंबर, का नंबर हम लोग का या उनका? सब लोगों का। हम लोग को ये मिला था, ये क्या है? लाइसेंस तो हम लोग जियो का मिला था। वही, कम से कम तो इसका नंबर चलाना पड़ेगा ना हम लोग। तो खासी आता हम लोग नहीं बनता उधर लाइसेंस में। खासी आता नहीं तो कम से कम इसको चलाना पड़ेगा ना। अभी देखिए, सबको चलाना ना। नहीं, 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 ऐसा नहीं। नहीं, नहीं, नहीं। इसका लाइसेंस, इसका नंबर होना चाहिए। देखिए, अभी मैक्स जितना भी है ना, अभी क्योंकि अब मालूम है, ये खासी अभी तक केस में था, अभी तक केस में था। हम लोग मालूम है, अभी तक केस में था। वो अभी चलाता, अभी इलीगल में चलाता है। क्या है? अभी पापा को तुमने Menyelesaikan kata itu. Kita ai mu mu terap ini mo. Pasi pynïaid jong u Khasi. Hello. Hey, Winnie. Ini saya gila, lawan sini gabuk ni. Ini saya ni. Eh, Pak. Apa yang orang tak? Sorry. Ini ka pynoi Khasi mynta ni tu shu. Ini Khasi ni no. Oh, Khasi Hills, Khasi Hills. ये लाइसेंस कम से कम नहीं खाली इसका है। वो तो खासी आता, हम लोग लाइसेंस तो नहीं मिला, है ही नहीं हम लोग के पास। Te kaei ka jingbym shongthait ngi na ka seng ka long ba ngi lap ba kim don license. Naduh last year hi ngi la ïaid te ngi la stop noh shisnem. Te mynta ngi la sdang ban continue biang. Hooid ngi la ïohi kata mynta ka la kham, ki la bun hi ki la ïoh license. Tang ba kata ka jingïoh license jong ki ngi lap beit ba u organizer u dei beit uta u Hynñiewtrep. Te ka license ka dei beit uta u Hynñiewtrep. Te ngim lap kawei ruh ka license ba u thiah u Khasi un don. Te kumno pat ngi na ka liang ka seng ngi sngewlyngngoh ba haduh mynta une u Khasi u dang lah ban pynïaid ïa kine ki tir counter, ban siat ïa ki team lane ban pynïaid ïa ki number khlem ki kot ki sla kiba biang. Te bad na ka liang ka seng ruh ngi kyrpad ïa ka government bad ïa ka tax department ba kan nang shim khia shuh shuh ba ïadei bad kane ka issue. Namar ngi na ka liang ka seng ngin ym shong kli kti hynrei man ngin ïai beit haduh ba ngin lah ban pyndep bad ba kane ka issue ruh kan sa ïasoh khnang ba kane ka issue ruh ka ktah khamtam ïa ngi ki Khasi. Namar ngi peit ha kane ka kam ka jam kaba ïadei bad kane ka team hi bun hi u bar jylla. Kita ki bookies ne kiei kiei kita ruh ki dei beit ki bar jylla kiba pynïaid. U control beit u bar jylla. Katba ki Khasi jong ngi ki shu long beit tang ki nongtrei. Na kata ka daw ba kita ki bar jylla ruh ki ïa illegal beit. Ka kot ka sla ruh ngim ithuh ithaw, ngim ibit ibiang. Te bad kat ka jingtip jong ngi ruh ba u Khasi Archery kane ka kam mynta jong u ka dang don ha court. Mo. Namar ngi lap ba katkum ka RTI ruh ba ka government ka ithuh beit tang uta u Hynñiewtrep. Te katkum ka jingkynduh jong ngi ïa u Joint Commissioner Mynshem Tayoh u ong beit ba kane ka Khasi Archery ka dang don ha case ha court mynta. Te ngi lap ruh ba u batai ba kane ka la long pending issue ha court. Ka la dei ka long pending issue ha court. Te ngi shu kyrpad jur ruh ba ïadei bad ka High Court. Ba na ka liang ka High Court kan shim khia lane kan pynstet ïa kane ka kam. Khnang ba kaei ka organizer kaba don hok ba dei ban ïoh ban pynïaid ïa kane ka tir counter. Kata hi na ka liang ka seng jong ngi ngi kwah. Mo, ngim shu kwah ba mynta ka license jong u Hynñiewtrep katba ka number ki pynïaid jong u Khasi. Kata kaba sngewlyngngoh ïa ngi ka seng hi. Te bad na ka liang ka seng ruh ngi ban jur beit ïa ka tax department hi ba ka license ruh ki bun hi mynta kim don, ki shu wan beit tang ban collection. Kata collection ruh ka dei beit na ka liang ki superintendent ki wan beit lai lai hajar ban collection. Na ngi kylli na ki tiar counter ki ong beit ma ki hi kim ai license, ma ki hi ki wan collect. Bad uta uba wan collect ruh u dei beit ngi lap ki kyrteng jong uta u Marak, uta u Garo ba ki ong. Te ïa uta ruh ngi na ka liang ka seng ngim sngap hi, ngin bud dien hi. Kata ka pisa ba u wan collect ruh ka leit shaei te. Ngi ngim tip, u dei nangtei u dei u superintendent. Ngi shu ïohsngew kata hoi. U ong beit ba u dei superintendent uba peit ïa kine ki area shane. U wan u leh beit tang kata ka collection jong u, u shu kular beit bad un sa ai kata ka license, un sa ai, un sa ai. Ngi la ïakren bad u Joint Commissioner, te u ong da fill up ka sakhi ka sabut kaba biang te un sa shim kein, un sa shim da kata ka lynti ka sienjam da kawei na ka liang ka department kein. Kane ka jingsdang jong ngi ka nyngkong duh ka dei na beit ha ki thaiñ Polo. Ter ter ngi kiew shapoh Police Bazar. Mynta sngi te ngi, jingshisha mynnin ngi la sdang, kine ki thaiñ Ïew ngi la sdang ngi mynnin. Hynrei mynta sngi te ngi ïaid beit na ki thaiñ Garikhana, ngi kiew beit Lama Villa, kine ter ngi kiew beit shane sha Ïew. Te wat lashai ngin ym shong thait hi, ngin ïai continue, shi ïai continue ïa kane. Ba ïadei bad kane ka kam. Ngi kheiñ beit tang bar jylla. U Khasi jong ngi lei te u bun beit ba don hi. Hynrei u bar jylla te um don re. Ta ka daw ngi ka seng ngi ïeng beit tang nongrim ba u bar jylla hi um lah hi ba un leh business hangne khlem ka kot ka sla kaba biang. Um ong tang na ka tax, wat na ka district council ruh u dei ban biang ki kot ki sla. Um ong ban shu wan hangne, un shu buhai shnong, un shu kamai, un shu im ba heh ba haiñ, ngi na ka liang ka seng ngin ym ailad ïa kum kita ki jait briew. Ka jinglap jong ngi te dei beit jong u Hynñiewtrep ka license. Kata ban sa poi ka jingïania ruh ba u pyllait, u ïaid beit jong ka Hynñiewtrep, katba u number u pyllait beit jong utei u Khasi. Halor kata ka nongrim hi ba ngi sa poi kane ka jingïa mai ïa tim bad u ka jingïahala. Long shu ong noh ngi para Khasi bad ngim ïa kwah te. Ki ong kacha book mo. Kim dei ki original ba ki ïoh na ka income tax. Ki thoh na kita ki kacha, kito te ngin return beit ha u Joint Commissioner jong ka tax. Da ki kwah ban leit shim, ki leit shim beit nangtei. Kata hi. Kine ki ba thoh te. Ba shu ïoh na poh tax, ki slip. Tu. Ha, kacha book. Ki thied dei kot phi ïew. Kan namar kitu ki thied na poh, ki hap thied na ka dor phi. Namar kitu ki kacha kim donkam ban thied. Kitu ki thied na ïew, ki tad phi. 10, 20 tyngka. Kata hi. Namar nangtu ruh ka dei ka ïoh revenue te ka tax. Ba ïadei bad kato ka book, kata hi. Katkum ka jinglap jong ngi ka seng RTI ruh u Hynñiewtrep hi. Te mynta ka la issue ruh. Hooid. Mynta ka issue ruh u Hynñiewtrep hi. Katkum ka jinglap jong ngi, ka jingtip jong ngi te u Hynñiewtrep hi ba don hok, long kata kein. Long kata hi. Hooid, haduh mynta hooid. Kata kaba ïadei bad ma Mylliem te ngin sa leit kynduh ïa u Syiem, Myntri, ngin ïakren ba ïadei bad kine. Ngin pan jingshai na u. Kata hi. Long sa ka sien shisien pat long kawei kaba dang sa um dum shuh shuh ïa ngi ka seng ka long ba mynta ba ngi la ïaid biang hadien shi snem kumba la ong da i EC member jong ka central body. Mynshem snem ngi la ïaid la jan baroh kawei kane ka nongbah Shillong. Kiba bun hi kim don ïa ka license. Ki don beit tang ka challan. Te hadien ngi la leit ïakynduh ïa u Joint Commissioner katto katne ngi la ai por hi shi snem tam. Hadien mynta ngi la mih biang ngi, shuwa ba ngin mih sha madan ruh ngi la leit ïakynduh ïa u Joint Commissioner. Mynta haduh la dep ïakynduh hi mo. Te ka jingïakynduh ruh ka, ka jingïakren ruh kam shai. Ka long kyllain ma. Wei miet shawei, wei miet shawei, wei miet shawei. Te bad mynta ba ngi wan biang kumne ha field ruh ngi lap ba kiba bun hi ki dukan kiba dei trai jong Khasi ki don ïa ka license. Te kiba mynta kiba bun pat kiba dei jong ki bar jylla, ki license ruh kim don, ki ei ruh kim don, ki ïaid illegal beit kumto. Te haba ngin la kylli bha mynta phi ïohsngew hi hangtei da ki jong ki shkor mo, ki batai ba don uto u Marak, Sar Marak ki ong, ki la ai number phone ruh ngi la ïoh ba u sa wan collect da ka pisa 3000 shi bnai. Ïa baroh ki counter bad ka license pat um ai ki. Te ngi pyrshah jur ïa kata, namar ngim tip ngin hap sa wad jingshai halor kata ba shano kane ka 3000 ba u lum man la u bnai ne kine ki counter shi ai ka leit. Namar kat kum ba ngi ïohi hi mynta ba ka state government ka duk, ka revenue kam don. U Joint Commissioner, u Additional Commissioner mynta u kren shai ïa kata ba ïa kane ka kam hi ngim ïoh tax. Te ka jinglum pat kane ka 3000, lada kheiñ 3000 ïa kane ki counter, ki counter hangne, peit ngi ïaid tang kumto na poh Karikhana haduh hangne ruh, ki dukan la jan 600 tylli. Te da 3000 sien 100 long katno lak. Kata pynskun shuh shuh ïa ngi. Bad kawei ruh kaba ngin, ka message, ka message hi sha ka government ka long ba, long ngi ïohi shai ba ka kyrshan ka ailad ïa kine ki bar jylla, ka ñion ïa ki para Khasi. Namar ïa u Khasi ka mut ka issue ïa ka license, kin hap siew ïa ka tax. Katba ïa kine ki non tribal pat kam issue license ka shu lum da ka pisa. Ngi pyrshah jur ïa kata. Ka message kaba sha ki ka long ba lada phi dang leh kumne na ka liang jong ngi ka seng hi, sa dang kyrshan ma phi, ngi dang kyrñiom ma ngi. Ngi te ngin ym ailad lei lei ruh em ba kine ki non tribal kin kamai jem hangne. Hangne ka bri jong u Hynñiewtrep. Sa dang kyrshan ma phi, ngi te ngin kyrñiom beit. Sha field ki bym don hi license ngin khang beit na phang. Bad kawei ruh kaba pynjur long, kaba pynsah umdum ïa ngi ka long ba ngi ïohi mynta ki license don beit jong u Hynñiewtrep. Katba ki nombor ba ki siat, ki don kiba wah lang artylli slet. Ym don u briew ban lah ban ñiah, ban ïoh license artylli ñiah kawei kali, ym lah kata. Ym lah ban pdiang ïa kata. Bad ngi ïohi ba kane Khasi ka long illegal. Hynrei kaba pynlyngngoh shuh shuh pat ïa ngi ka long ba imat ine i Hynñiewtrep i dei tang i stieh jakari jong ka ktem bamsap. Kam dei, kam don iktiar. Namar ngi kylli mynta hangtai ngi kren shai bad utu u Bukis hangtai u ong ba na ka liang jong kane ka Hynñiewtrep kam shym wan lum bad ïa ka bai phone, ïa ka bai steward ruh kam pat wan lum haduh mynta. U kren da kaba shai utu u nongdie tim hangtai u ong ba um pat wan, kim pat wan lum. Te haba kim lum ki ïoh pat nangno kane ka bai ïoh. Imat ine i Hynñiewtrep i shu long tang i stieh jingïada na ka bynta kine ki nongshim kabu ban pynïaid illegal ïa kane ka kam hi. Ngi na ka liang ka seng hi ngi kren shai ba ngin shah noh beit ha madan ïasiat. Ngin tur beit ha madan ïasiat jong kine ki organizer lada jia ba ine i Hynñiewtrep i dei tang i stieh, i tang dur bula ban shu ïada ïa kane ka jingmsap. Khein ba ïa kata ka sngi kato ka jaka siat tim la pra. Ngin ym ailad. Ngin ym ailad. Namar ba i ktem khala ruh hap pynpra, ktem awria ruh hap pynpra, ktem bamsap ruh ngin pynpra. Ngin ym map. Namar ngim ithuh Khasi, ngim ithuh kita ki Hynñiewtrep, bad kaba lyngngoh lei ka long ba naduh ba ngi dang rit ngi tip hi ba organizer ba pynïaid ïa ka kam tim ka dei ka ti Polo. Mynta i shu mih syndet syndet ne ïap u ti. Ngim tip kaei ka da. Ngim tip ka government ka don da kano ka lynti, ngim tip ïa kata. Hynrei mynta pat long ka jingmih thymmai jong i, i pynban hadien ka jingmih jong i Hynñiewtrep mih kine ki illegal counter haba ki phew hajar tylli. Kiba bun ba kiba don license mut ki dei tang ki trai ri trai muluk. Ki non tribal kim don license kawei ruh. Ïa kata ngi pyrshah jur. Bad lada ngi her hangta ka mut lada jia kano kano ruh, wat kano ïa ngi ki dkhot sngewbha lang. Kano ïa shim, phi dam shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar na ka liang jong ngi hi ngi kren beit haba shit ba sha ba ngim salia. Jia kat kaba jia, long kat ba long, ngi long beit kiba la khreh bad kiba la kloi ban pdiang ïa kata. Ngin ym map ban, ngin ym ailad ba kine ki non tribal kin kamai jem hangne ka bri jong u Hynñiewtrep. Namar lada ngi ailad ïa ki ka long kumba ngi ai bai seng ïa ki ba kin ïoh kylla ïa ngi. Ngin ym pynsyaid ïa u bseiñ u ban sa puh kylla ïa ngi.